KCTV Lon Rashapi daga Frank Motors kajaka dekali ga bathamai jong Tata Motors halat ko ni Shillong ringkat bakanet foodish ordal mapi nginwan ramani hakir dobyeng jongpi Kedorbar senong terso hakala asngi ublai jong ka sautrik ubna yayong arazar arpuar kala pensyai ba kamshim la kedup satya yaki barjenla bat kamshim la ujor satya syaki bor pulit kumbalami kajing kentho hagi rensan jong ka social media badru hakilat pathai khubor ba kasnong terso ka kedup yaki barjenla neki jingjia kabalajia haka artrik ubna yayong arazar arpuar kabadai kasngi yo terso Presiden jong keseng samla senong terso pelun usamla pensuksten baru assistant secretary usamla player kila pensai pat ba babaro kijing keno kimdei kiba shisha bat kadai tang kajing don jong kireu shim kabu kiba persang ban pentho abria ya ka senong terso hi baro kawai to ngi na kaliang jong ka seng samla terso pelun harkat kajing trelang bat ka dorbar sana right terso pelun hi ba kawai Ni wan ban pensai habide bat ka jingmi kubor halor ka jing IFR habide bat kerja hapo ka yo terso ka jingi te na kaliang jingi kum ka seng sumba terso pulun bat ka dorbar sana terso berkwe ni wan bat pensai pai ba na kaliang ka jingi kum ka snong hi bat ka dorbar snong ni tlempat ai ya kano FR ne ka jingjor habide bat ka ne ka jingja Habide bakatuka jinja haka arterik jong benayong kemudian kesiyo terso. Tena kaliang jingi wan pensai sepi ki paiba jong ka dong riboy bat khantam te paiba jong ka rikasi hiberkwe iwan ban pensai sepi baleng lese halor katu kejingmi hapo ki social media lengne ki kot khubor ki baper lalong kumba kasno jingi ke keduk ya kita ki mendiri bak ailat bagi menteri kiwan le usai sapo kasno ka thau jingi re hadu kini kesni kum ga jingya thu jimut jingi bat ka terbar snong gi klemelat ikno keno menteri ban ginum syahiru iki menteri bakin wan muslia po kasno ka thau jingi tegane ka jingmi khubor kalong ka ek ba pesusi na kayang jingi kum ka sing semla tersopulun bat ka terbar snong berkowe kalong ka ek ba susi bangin ui ba kibriu ki bala komen sapo ke siang dia ki keno ba kasong terso ka keduk ki menderi ndre hadu mentangi empat keduk ya kino ki menderi ki bawan hapo kasnong katha ku jingi te bede ba kane ka jing IFR na kaliang jungno ki balale obar smart ya kane ka FR claim da tip na claim da yo jing tip claim da ka penbek lang na kaliang jong ka to basnong salat terso he berkoe ndre ngelawa jing tip habide bat ki pulit ki ba de po ka in charge jong ka area tersuh berkowe mane ka step ngelo wajib tip bana kaliang ju pulit ki ong ba ki klem po yo kano ka FR ndrei balipat kami aki kot khubor bana kaliang jong ka terbarsnong kala de aya ka FR kalong ka ka basusi dengan kaliang jungi ikwa ban penrem ikum ne ubriu no urushimat bamut ban le muslia le ne mut ban pen khamran ya ka snong ka tham jingi kene ek bakta ya ka milang ka salang bat khantam kum yune ubriu nino maila basa kawero ngine kaliang ka seng samla bat ka dorbar snong ba hadu mentahi ni padon kano ka jing penkesan ane ban penrem habai de betu ka jingja po jaga tarso ka jungi ba hadu mentahi ngidang don ka jinga song perkat habai de betu ka jingja po jong ketika jauh tarso ka jungi handrai ka balango pat kalong ba bangine kadang dorbar snong bat ka seng samla ngidang don apreng ka jing perkat habai de betu ka kam ini la don no kata khubor bami ba ka snong tarso ka IFR habai de bat ketika jingja ka basaso kendari apo jong ka yo jongi kane ka deka ka bapen sopsi aka yang jongi ka seng samla bat ka dorbar snong hi barok kawai ba kumno kita kiriu sim kabu lane ta kiriu simen kinut ban ai kata ka FIR lane ban kento habai de ka snong ka jongi haba wat ka jingbit aka yang sodar lane da kira ba snong kimyo hendrai ki ai direct ban mention baka snong terso ka ai ka FIR habai de ka jing saso ju kemeneri apo ju ka yo ka jongi dan ini lang ka seng samla terso kulon hi barok kawai ni penrem jur
ane ni pendram ya kita kiriu sim kabu ba penjak buram ya ke senong ke jongi ba penjak buram ya kari bakarai ke jongi bar kawai de ngin song ni kan ka sang samla ngin nong song klan kiti ni dan phet jur ya ta ubriu ba persiang ba penjak buram ya ka senong ke jongi ni mahamru ba nane sikaman ba kino kiriu simel lane kiriu sim kabu ban penjak buram ya ka senong ke jongi bat bantan ya kasnong kajongi namar ba kasnong kajongi kamdei kaba kedok ekundari kamdei kaba ajaka ekundari banwan ban buhai snong apo snong potau kajongi hendrai ni dai kiwe kade kawe kasnong kaba persyang ban pe na banta ba kumno kimendari kiwan kirung kimi apo snong potau kajongi hendrai kumbami i komen hapo jong ki social media ki ong ba kasnong terso kade kawe kasnong kaba keduk lane kiba it ya kita kimendari Henry ni kalian kasang samla pensai sepi ki pai ba ni nonton kum kata hapo snong potau Henry ni persyang ban pe ya karung kami ya kimendari hapo snong potau ni kenang ba kajai bende jong ita im kenang ba kapateng jong ni kinton kajing snong sup dengan hapo jong snong kajung ni Henry ni kasang samla anakat kajing telang ber kedor snong ninang persyang ban wajin tip ya kita kibriu ke basim kabu man penjak buram hapo jong kesnong katau ka jongi bat kham tam hapo jong kari karai ka jongi barok kawe